kat kum gejitu dau executive member katna trade ba polling do nakaliang ka konsel hadian baklayo ekjing ujor babun kiliang halo ka jing kharoi ki dukan bar jala ha kate kathai mardor kalapha ek officer katna kumju ki enforcement rengkat ka jisn lang jong ki bor plate banlik khandra kasan ngasan ha kate kasnong lai thu ru ba kite ki life lai tli ki ba konsel kalayo ban khangtala ru kadai tang hapo kasan baje nakaliang ba pol loi thuru batang hakini khniat li ki jingkhra kum hayudu maupram ishamati bat kiwi ki jaka kelayo ban khangtala palat spat li ki dukan jong ki barjala ki bala supli Beain klem na penbyang ekikot kisla khai kedan ka jing ka general report ka papoi shangi ba ka nangbun ka nang mi state ki dukan ki ba klem ka jing a jing bit jong ka council ko jongi tibat ya kini kadang day mentara sngi ke ba notengki shnong ki ba khamhe asor kani ka shnong ke ba lai ke bangila peteng hadin bangila ya jakathan yodu bat kani kathan apa mau pram mau ba te bat nang ni syakmat nginang intensify nginang penjur ya kani ka drive ban pentikna ba ki dukan bara penyat di kiwi pat kejat mendriu kidai ban buram kidai ban confirm kat kum kanika act ke jongi bat ba kinu kiba operate ya ka kai ke pateng da ka papen khen ya ki anjo kanika council ingin le da ka bating ya da ka bor borok ke bangidan man pentikna ba nginum ailat ya kanu violation kajing klot kalong ha ki babun kiliang henry kabangala ban syori pi mentaka kenti kelong bangila shim ya kawai ka senjam kaba let's say bonapi pi numpat smothu bah kat no kelong ka bakongsan bat kata kelong ba ngila ya for digitalization of trade licenses kai ka bajah ka ne ka borok ini kisnem kelong ba ubrio ubabat ya ka license for instance ubrio ubayo ya ka license nang ni usadik chem ya ke permit kali na DTO uju ubrio ulak di si peteng ar peteng lai sawat ya ka kali ke jong dah kala uju ka license don ubrio don bun ki pa play dukan hayo ha ka license jong ubrio ubala yap saw sans nem menchwa ki manchu ban renew shangi chim shotangi kita ki ar sector mo ki dukan bat ki kali kiba employed ki hajar ki bro mental ada ngila digitalize kemut ba utu applicant nak banta license hapan one physically dakamet la jong Chinese council banle ya ka biometric bat ban chondur bat ngi ti tang nang ta shwa pi suthu ba ngila la ban without ban weng ya bun kiba ndai shuki genuine traders beri upala yap la sushim peteng ya ka dukan jong do khun do uksiu lani do uparlok jong te kabumut kibakum kita ki dukan chwa ngila la ban pendu ya license ke jong ki namaru ubri umne badan shu apartai lani ula shift ka way ka state ha kibabun kum kita ki kesu te sisin bangila la ban pendep ya kan juga implementation ya ka digitalized format di license PNCI ya so jong ka jing terekam jong ne ka department ban penting kena bagi haki dukan haki business establishments kendai ta ki brio ki pan namegala ki bio pan chong dukan nginlong strict bahai kene markla don ki dorbar shnong ki ba naki record ki ba ngalap kiladap ai NOC ki beri ki pana asam ru kat bakani ka act kadai tik 6 tahu resident of the district di bat hakani ke bentangan ban biang ba ki don pada ki jatkam segi kontrak segum ki jeng tray ya ka state assembly ka ba ngimdon ki belong locally qualified kat kum ka report ke population te kemut kitu pada ki kies ke bangi ai kadang ka consideration joki hendrai kecing day but ki shops and business establishments ki dukan haki shnong but ki yo joki shnong lan ki yo joki hima ya kita ngilong very particular baki day ben day ki resident jong ganeka Khasi hills area ngan appeal
Iaki dor shnong ki seng balang bakin ai ki correct information, reliable information, actionable information shangi bat bangi ngin le eka badon kam namar kajing khandra kapa unauthorized kan penklan ya kakti jong kini hi kijat menriu iwi pat kijat menriu namar ngitip ngingi don haka kari kapa kajing sensyar kadai kadan ka executive kadan ka legislature kadan ru ka judiciary nginum dei banle ya ka nu gono kapan penklan ya ka ground jong kini ki wei kijat menriu bakin ong ba ngilasya le ben ngilasya le Beain bat ngidon kami ya kajing ada kapa nakawipat ka kabuar